Mi jyndat u Cristiano Ronaldo naka jaka ya keren batkin nong to kubor hadien bala kylli ya u syapang u Lionel Messi batki kol ba u Messi ulatep haka World Cup Sngap kumno u Ronaldo u jubab halor kane kuble ya piki parlo ki bistanat ban Sngap ya kane ka kubor ha kane ka channel bat lada pirang temai sengba ban subscribe ya kane ka channel kanang ba pinyo ya ka kubor ka ba manla ka sngi u Ronaldo ula stang bha ya ka jinyai lenti chongu haka World Cup dakabat tap arkol haka jingthep jongka Portugal dasan la not kol Persia ya ka Uzbekistan haka group ke haka jingle kai ka bading kong Persia ya ka DR Congo u Ronaldo shom lala ban tap kol bat bun kila keno ya ka rukom yale kai chongu kumtaru u rangle kai pedeng jongka klub PSG bat kumju nakari Portugal u John Neves ulapan mi ya ka jingkren kabajur hadien bolong bo Cristiano Ronaldo pere nakiwei pat ki rangle kai u John Neves ulong ngitib bha ya ki bo Ronaldo ulale nakamenta ka kanhun yale kai jongkari handrai menta nakamenta jongu bat jong baro ulong tangkum uwei nangi udai tang uwei pat urang lekai uba persang ban yarap yala ka kanhun kumta hadien kane kin nongkersan jong Cristiano Ronaldo kila ter teng daki jingkento ya u John Neves haka Instagram patwat ya u Bruno Fernandes bat ya kiparlog jong u John Neves ru la ter teng haki social media kumta hadien kata nakaleng u Cristiano Ronaldo ulapen mi barula post ya kadur jong u bat ya kiparlog jong u kibayale kailang bat u nakari Portugal lengba haki rensan jong ki social media haka bo ulato artaru ya kine kikentin ka boong baro ngiyalong kawe kumtaru hadien ka jingkeno ya u Cristiano Ronaldo haka jingle kai ka baningkong Persia ya ka DR Congo hanin kamit haka jingya khun Persia ya ka Uzbekistan u Cristiano Ronaldo ulapan isya ya ka sap ya lekai ka batpit jongu haka bolio ban tap arkol haka class step kakol ka baningkong ka u Cristiano Ronaldo ulio ban tap kadai ka kol ka bala assist da ujo kan kilo bat ya ka kol ka baar kadai ka bala assist da u Bruno Fernandes bat haka por baka Portugal ka lamkhmat da shikol anot Persia ya ka Uzbekistan u Cristiano Ronaldo ulai ya ka free kick nakabenta Nuno Mendes hakbo Nuno Mendes shom la perlenu handrai ula tap bach shapokol bat kumta hadien balawai ka jilekai lakli ya u Cristiano Ronaldo shapang u Lionel Messi u bala tap sankol hakane ka World Cup arjar arpunriu u Messi ula tap hat-trick haka jingthep jongka Argentina dalai la not kol Persia ya ka Algeria bat hadien ula tap sa arkol haka jingthep da arla not kol Persia ya ka Austria kumtaru daka kol ka baningkong Persia ya ka Austria u Lionel Messi ula kalalong u nong tap kol ba buntam haka history jongka World Cup haka bolio ban tap kat nyokol daka batam ya u Miroslav Klose jongka di Germany handrai habala kylli ya u Cristiano Ronaldo shapang ka hat-trick jong u Messi u Cristiano Ronaldo shom la snautanat ban jubab haka ba u Cristiano Ronaldo ula wong ngamdon jingkuslai shapang kiwei u Mbappe ru ula tap kol bat hadien kane u Cristiano Ronaldo ula mino naka jaka kaba uya kren batkin nong to kubor bat hashua kane la dep kylli bunsin ya u Cristiano Ronaldo shapang ki jingthep jong u Lionel Messi bat ka jingthep kol jong u haka World Cup bat nakaleng u Cristiano Ronaldo ujuba bunsin ya kaju kumtaru habala kylli ya u Cristiano Ronaldo laun sngau kmen ban yakun Persia ya u Messi sashin haka World Cup u Cristiano Ronaldo long ngamtip kumno ban jubab yakane handrai kan long kababha lada ka long kumta kumban sukadeu hangne lada ka Argentina kan long ka top team haka group J bat ka Portugal haka group K bat lada ka Argentina bat ka Portugal kin job ya ka round 32 bat ka round 16 kumta kineki artli kiri kila ban yakandu haka quarter final jong kane ka FIFA World Cup jong ta usnem archar arpon reu te parlo hato pisngau kumno lada ka Argentina kan sekendu Persia ya ka Portugal haka quarter final jong ka World Cup archar arpon reu te parlo tang kini ki kubor ngangai be plus tu ngin sekendu hakwei pat ka video kuble sibon